Kasngi basispa kendai ha keteng upau kun mensim buku amen. Kutra Jisu pensele angi dak mensim buku jumi. Ke gospel ke kum Yohanes kelenong ke bakendai. Ke bau Jisu dang yat ulai ia we ubrio bala khamat la. Kisenran jung u kila kelia u konong hikai. Kapop jung nu ke bala pen khamat la ya u. Kapop jung u hi ne jong kik pa jung u. Jisu la jubab day na kadau jong ki pop jong u ne jong ki pa jong u. Umat la khnang ban pen iya ka bor ublei ha u. Ngadai ben ai trei ki kam jong uta bala pha enga kat barang don ka jing shai. Kamiet kanang wan haba don bala ban trei. Kat bang arang don ha ka perthei ngalong ka jing shai jong ka perthei. Onda ula ong ya kani uji su la bia ka khendau bo la penong keti da kata ka umbia. Ula ta ya kata ka khmat ya kata ka keti haki khmat uta ubrio. Bar ula ong ha u. Kilik betai la kekhmat akapung silom. Kani ke kerteng kemut balapha. Kumta uta ubri ula lej ula saj la kekhmat ula wan pai ba ula yoi. Ki para marjan jung u bar ki brio ki bala ju yoi u ba on krong. Baro askata ki lai keli. Dei mo ni ubri ba ju syong ban krong. Don ki bala ong udei ken. Henry ki wepat ki la ong em. Dei usi i kum ma u. Kumta uta ubri hi ula ong. Dei manga ken. Kumno la penpek ki khmat jong pi. Kila kelia u. Ula jebab. Ubriu ba keteng Jisu ula khlek keti ula ta yaka haki khmat jonga bar ula ong hanga. Kie sesilum bat betai ke khmat jong pi kumta ngalalej bat maria saj ngalai iyo i. Hai udan ula kila keli ngam tip ula jebab. Kila yalam ikisha kila yalam seki parisi ya uta balamat la. Kasingi ba Jisu ula khlek yakata keti ba ula penpek iki khmat uta ubriu kelalong kasaban. Kumta ki parisi kila keli ya u kumno yu ibiang ula yathu haki. Ula ta iki khmat jonga ra kakti ngala betai la khmat bat menta ngala ban yu i. Katu kani ngut ki parisi kila ong uta ubri wale e kani umla ban long na ublei namar ba umra ke kasaban. Ki weipat kila ong kumno ken unong pop ula ban pen i kidak kishin ki bakat kini hang ta la don kejinga pat ya pedeng jengki. Kumta ki parisi kila keli biang ya uta ubri. Pi ong ba ula pen pe iki khmat jong pi ti pisngau kumno sepang jong u. Ulong unong yathu lupa ula jebab. Kirang ba ju kim kwa ban ngai dalai lei ru ba uni ulama la baro sikata ba ula ban yu imenta. Tat hadu ba kila khot iki kimi ki pa jong u. Ba kila to ket naki. Sya uni ubri udai ukun jong pi. Pi ong bala khamat la ya u. Ti kumno pat ula ban yu imenta. Ki kimi ki pa jong u kila jebab. Ngitip ba udai ukun jong i. Bat ngitip bala khamat la ya u. Henry ngimtip kumno kala jia ba ula bani imenta. Bar ngimtip ru manu bala penpek iki khmat jung u. Keli hi ya u. Ula biang kerta i unia thu hi. Kikmi kikpa jung u kila ong kumni namar ba kila septing kirang ba aju. Kibala isu but lupa bala dadon lada unu upla ba Jisu ulong mesaya on syabe na kasinakok. Kata kalong kadau balik kikmi kikpa jung u kila ong ula biang kerta tu keli ya u hi. Tu keli hi ya u. Sa sisin kila khot ya ta ubrio bala khamat la ba kila ong ha u. Ai burom ya ublei. Ngitip ba uni ubrio ulong nong pop. Ngam tip la da udai nong pop na em. Uta ubrio la jubab. Kawai ngatip. Ngalamat la. Mentapan ngayo i. Ulali ayu ya pi. Kila keli. Kumno pun pe iki khmat jong pi. Ngaladap ya thu ya pi. Ula pai kitien. Henry pim sem sengap. Tibali pipat pikwa ban yu asngau biang. Leisi piru pikwa ban long kisenran jong u. Ti kila timno telai u ba kila ong me ke nyu senran jong tu ubrio ngilong ki senran jong Moses. Ngitip ublei ula kran ha Moses ya uta ubrio ngimtip wat nang no wan. Uta ubrio la jubam. Hang ni ken ka bafla pimtip nang no wan rei ula penpej iki khmat jonga. Ngitip ba ublei sya skor kinong pop. Usngap iki brio ke baburam me u bar ki bale e kamon jong u. Nadu ba sedang kepertai ompat jubna badan manu bala penpej ya ya ki khmat jong ubrio bala khamat la. Lemda uni ulong na ublei unom la ban le eru em. Kila jebab la khai mi sirni yang hakapop. Da mami men persang ban hikai yangi ba kila shop ya usabar ka sinekok. Ujisu la ya sungo ba kila shop ya usabar. Ulalap ya u ba ulaong. Pingat ya ukun ubrio. Uta ubrio la jebab. Ya tu se yang a udayu e ko konran kumta bangandup ngat ya u. Ujisu la ong ha u. Pila yo da yo i yo u.
bat udai uta bakran hapi menta ngangit ku try uta ubri ulaong ba ula dem krup hakmat jong Jisu ulaong ngelawan sekani kepercayaan pun ulong ya kasandur ublay ba ki matla kendup yo I ba begitu ki ba yo I kendup matla ki parsi ki baladon hangta ki le osngau ya kani bat kila keli ya nemut bangir ngi matla Jisu la jubab banda pi matla pin om kit pop ai henrei namar ba pi ong ba pi yo I ka pop jong pi ka sa ka gospel jong try ka jingero eme ko Chris mentangi poi kalau nang bakhandai jong kanika gospel bat kawai ke jingcia ka basutanat bengi osngau kani kalau nang bakhandai baru kawai ke debi tang sepang kawai bakata ka jing pen ko ka jing pen imat biang ya briu balak hamat la ka jing pen imat ya briu balak hamat la kata hakaba ujisu yo I uni briu ulata ka keti na ta ka khmat jong la ong u khilik betai kala ka jong ka khmat ha ka pung silom ka bamot balapha hadin ba uni briu ula beta ula yo I biang ba uni si sendan ula sedang ban ngai ya Jisu ba ula sedang ban yang sakhiru ya Jisu usdang ro amdi tang kata handai usdang ro wat ban yada ya Jisu hakmat kinong sensar kani ka pen I ka jingya lenti jong uni briu ba matla handai ula yo I amdi tang ka khmat ba kenjado kembayo I mangi handai ula yo I ro ka khmat ba kenja mensim hatu mangi kloi ni em ngilong ni em ko uni briu yo le si mangipan ngiyo I ki khmat bakan jado andai ki khmat bakan zaman sim jengi pat deh ki matla tiu bat ki mla ban yo I shisha ya ka sendur ko jong blai kawai ka jingkeli ka ba mangi bunsin ngi sai keli bat bunsin ba ka jia ka jing em jengi ngi sai don khamtam e ala ka jia jing em jing kiwei haba kiwei ki mat ka jing jinjar ka jing pang ka jing stom ngi saong ka dehi namar kilong kumne kile kumtai kilong kumtai ngin sa ai sibun ba ki dawan penrem be ba hoi ka dei na kani ka daw ba kita ki sayo ka jingpang nai ki sayo ka jing sitom nai ki sakala duk ki sakala kamta ter la da jai ki wei tingi kloai ban le kamta henrei sukhain la ka ju ka jingpang nai ka bon ja ka jing em jingi hatungin ong lang kum ju dali le ro em bon sin ka kti jungi ka kodo boro ki wei hang ni ro ngi I ka jinglong jingi senran Jisu ki wan kli ko kanrat ka pop jung nu kani ba pan kha ma la yo ni brio katu kari kajing perkhat jengki bar kajing perkhat jong katu kapor ki wei bar ki brero ba umat la kamot la le pop ayu ulong ha kani karukom kamot la le pop ayu ni kloi hotel ngiro hadu menta menero ngidang long bai kumta ya kaju karukom he uslap ha kapor kres ngi kapang jengki kila le pop ayu kha khulung long kum ne kila le pop ayu bat kumta ter kawai ke kohnan ko parab ngi de ban kan mau Om baro ka jingpang ka dei na ka daw jong ka pop. Om baro ka jingpang ka dei na ka daw jong ka pop. Tang ba ka wei ro pada ka jing sisa ngim dei ban kelet. Ngim dei ban kelet ka wei ro pada ka jing sisa. Ka pop ka don ka bor ban penyap ya ka mensim om dei tang ya ka mensim ban penyap ru ya ka met jong I wei. Ling ba ka jingpang ka jing krau jing kriap kum ta ter. Kitab Isaiah lo namasan phundai dukhat baning kong ter ka ongom no wat tharai beli pitharai ba kakti jong utrai ka lingkot kamla bani rap ya phi ne ki skor jong kilong ba kulut kimla bani sngo ya phi ba phi khot ya amdei ra kumta kakti jong kila ban plai ki skor jong kila bani sngo hanrei dei ka pop jong phi ka ba khangla ya hadu ba ma la chu ban kot shapiro na ta de pikan mau khani ka ju ka gospel ro long ba san dukhat ba khat sao haba Jisu usem tu bri opang ayap siliang ba yang awasya harut kapung bet satha kai ka bo Jisu ang husiar menta ba phila koi wajile pop chu yongat kai ka basnio ka pop ko men ka para ba kawan obaman uwan ban penjot ban penpra ban penduk ban penyap kata kadai ka bor jung nata kada ba mangingi em khana ka pop kadon ka bor ban pentelot ya ka mensim jengi kadon ka bor ban pentelot ya ka jinga dei jengi yang asam kadon ka bor ban pentelot ya ka met ka phat jengi iwe ban pentelot ya kani ka balong namar balai ka met jengi hakmat jung blai ka temple jung Henry nak benta uksu ukwa ban penjot ya kani ka temple jengi Om baro ka jingpang pada ka dei na ka daw jong ka pop khamtam e mangi kum ki brio ni haban husiar ba haban pen ai ka jing bishar ka baba klai ki wepat long kum ni de lemar bale le pop long kum ta de lemar bale pop myo kamera de lemar bale pop mat du no ka kam mat de na ka daw ka nor ka no ka pop bale le long em yang ngi la khot ban le
lut iki ba khot ngila sebenle sibun ba iki lait no tangkawe kata ban bisyar Jisu klam ai boring ban bisyar ngidon kam ban duai ban yasaj ban le baha ban le na dong sedong lait no ban bisyar nyum dei ban bisyar klam ai boring ab le pi ban bisyar te haba ki wei ki pang ka ik bangi de ban le ban namar ba bangi nyum tip lut ya ka jing maya ta kada ko wei ka suffering la ne ka jing sitom ka jing pang ka jing sitom la ne ka jing jinja suffering is a great mystery la ne ka de ka jing maya ba khra ko ba mangi nginam la ban sat phang pura ka wei bangi tip lada ka jing sya sitom jungi ki pinya sno ba ka jing sya sitom jung Jisu am our suffering becomes salvific ka ba mat ka jing sya sitom jungi kawan ra ya ka jing pen em ning kong yangi ba kum ju ikiwero kanuksa Paulus iwe Kolosi le nong kong khot ba pusau kai ka bong ha ka jing sya sitom jung ha ka met ngapen piang na benta ka jing dunai ka jing sya sitom jung Jisu na ka benta ka met jung u ka balang ha ka nukur kom ka duna Amdei ba kaduna da ka bor jung Jisu he hendrai haba mangi ngi pen sno lang ka jing sya sitom jungi na ba ringkat ba ka jing sya sitom Jisu ban ngi IT na ka benta ka jing kala ba mut jung no kham tam hayi ha sem ne war ki briru ban dwaya sa kata ka dei ka ba ka jing sya sitom jungi ka pen long ka jing pen em kawan ra ka jing pen em amdei tang ki wei yang ngi ro kum ju he yang ngi ro kum ju he ni phai beng shau ni ubrio hadin ba ma u la yo I ka ek ba ja kis Farisi kila keli mau la jubab e ka bade kim tre ban ngai ki pen e do nur khnang takada ko jing ong ba khadu do jung Jisu ngalawan ban pen ulong e ni jing sya bagi mat la kin bi iki kin do mat la bat maki ki kam trai ki ong ba ki yo I bat kila yo I te yo ni obreo ki tip bo se dan ban krong hanrei kim tre ban ngai amle kim tre ban ngai ba u mat la hanrei kim tre ban ngai ba u ni la mat la ban tau la ban I ka ba mot ba Jisu la pun ko chi sai u kam tam e ba ka di ka sing sabat kila thot bar ka jinga tai ni ha pring jun kiro ken huan ki ong ba udi uno ni thu lupa na mar ule ka ni ka kampla ki we prika kumno khlam buram e ka sabat ro uble in ngap e ka bo de nong pop ka ni ka ji ka jing su thu ba kala hap deng jun ki di ar group kala don lupa kum ta hap deng jun ki Farisi ni teng ni buat pelat eke ji perking jung ka an ringi kelet pade ka men siem la ne ka jing thmu ba ka tu ka an ka don nak benta jingi bon teng na ngiru ngis ngau mong ngis ngau dik ngis ngau huri hura ngis ngau jar phala ngi kumpan khen I we an baret henre ka kamra ma kham khia jung ka an bade ngi le bam su nyo kum ka nuksa la dang le phla chu khen lung do ai jun jet ngi shong ha ji khmat ji mani sacrament la ne dry rosary shi phosien la ne le pan map no ne le yasuk no le yakran no ba kita ki bre bu phia shon ya kano ngin jet ala kali bun sit ki bre ngi ban ngai kamera jong ru bun ki we ki ong ngin jet ban doai ban ya ka balik keren yo te bre bu mangi shon ne te bre bu mong ngi henry hatu kata ka jing doai jing Jisu bre so ba dalele em teng I ka ba khia ni jet ya ka ba sting ba bun san ni la jong da kata kani ka ba ki Farisi ki le ha ka jing em jugi ha ka ni ka benta kon men ko para ye ni ha pan husiar na ka ni ka jing long jungi na ka ni ka jing long jungi kham tam e ban pe barabor ban ye Jisu ban long nong san ran si cha jung ki pen e khnang uni obriu la batai hadu bagi khot ki kimi ki pa jung ki pa jung na mar bale ki tieng ye ki ta kadau ki ong keli hina ban ma la batai biang hadin ba la batai biang ka ni ka jing kren jung ma man ta ong le chi ma phiru phi kwa ban long san ran jung ne le chi ma phiru phi kwa ban rol san ran jung hadu wa ka ni ka jing srai ki hadu kata bakila shop sabar mar ma la yeng sendon nak benta jung Jisu ong ba la da uni obriu de na oble kumno ka nyun la ban ko yang habada anda kila shop sabar Jisu la kendo ni obriu la ong pingai ya ukun obriu pingai ya ukun obriu kani ka ba Jisu la kelim ta ya thu se kenra ude ba mangang ando ngai ya ngang ando ngai ya kani ka jing ong jong uni obriu bala khamat la bamta ba do la yu ila ki jong ki khamat kalong ka ba khia jingmut adu kata na benta jingi uong yu Jisu pen is kan rabe ulayo ile ka khmat menta bola yeng ya daru yu Jisu kramte ude uno ta Jisu henrei na maroka jingyo ma jung ka jing em ka penlong yu wat ban yeng khmat jung kinong sensar jong ban yeng na ka benta jung uni obriu bala le bahai bala the sei kan jingker khu halor jung bat habau yo ibeng yu sien wat eka lat omdei shu eka ba omdei shu eka ba kham da kiwe pe ki jing kwa ne ki jing ang nu jung em ong ngakwa tang ban nget ya uni obriu ngakwa ban don ka jing nget
ba Jisu ong pilayo iyo u de utawa kren ba Jisu pen pau la de o lana mangi terang sisya ban ong ya thu si ko konrat ba ye hikai se nga bangan ngai Jisu un pen pau ken ma Jisu un pen pau ai le nom ai ka revelation hangi ban du pen sisya ngiru em handai la da ngitmu sisya da ko no jingi ba ngi wal sisya yo ublei upen syai barabor upen I ba ukdo lenti kumba ukdo yo ni ubrio bala khama la ba ni ubrio ulangai sisya na do ko no yangi wei pe wedo kata hatu ngi terang sisya ban itu ya Jisu ban itu ya Jisu kajing ma ka bakrau ngi ka dei ba le sing don ki khmat ngitip ya ka Bible ngitip ka tian ublei ngitip sepang kijing ai jung ublei ka balang ber kunta teter ngitip kini ke bar khoi dang bangi long kum ki bri ki ba mat la khanang ber ki bam tre ban pet iki khmat jungi takadau kalong ka ba lane impossible ban pen I lane ban pet mat ya ubrio bala le men le mat la ban pen yo sngo ya ubrio bale men le kelut ban kersu thia ya ubrio bale men le yo thia yang ngap le piru la ngim tre ban pet ya laki khmat kalong kabam la ban pen I yang ngap le pi ya Jisu mangihi yo ile singi khang ya kanikalat eni ro yo Jesus Christ junam amen wa bneng to ai ba kaching ka mela ai ngi ha khun chungi Jesus Christ un men chungi ba kading zo kaching e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching ka men ba kar khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar yajing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong kajing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jungi sha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian gerap jingi Kristan tuduai na rumta jingi